Hai kublai PIW kenika kelas Bible Study Series nomor kat R ketika pentang ke pakadu jong kelenong ke R jong kitab apa pula ya kitab Genesis kebaris panggijing tau di kum kijing penkut ngin ya page ya ki benta bakut jong kenika jing krek Bible lane Bible Study Series di hakan ni kebentar ke bakut ke ba ngin ya page hang ni kalong ba kad ba ngi nang peteng ya kini ka jing krek jing ya ka Bible na ka we ka lenong na ka we ka kitab sya ka we pat kalong ka ba don kam ngi ban ken mau ba ka jing thau ka jing penjot ka jing kapat ane ka jing pentamai pat paling yang regeneration but restoration ka jing penbahabiang lang ba jong ka covenant lane ka jutang kilong ki theme ki ban kongsan ha ka Bible ka sedang da ka jing thau bat ka jutang bat ka kut ha ka jing thau thamai ka jing thau ka ba thamai bat ka jutang ka ba thamai ka sedang na ka jing thau bat ka jutang bat ka kuru ka jing thau ba thamai bat ka jutang ka ba thamai ka jutang kalong kam palat ban ya ka kular ka jutang kalong kam sya khamat kam halor ban ya ka jing kular but kalong ru ke ba kam halor ban ya ka jing menjur ne ka jing yakut ke bang ong contract ki contract ki long ki bayadei bat ki balong ki kenjamar kum ka khando ka siap hare ki jutang ki long bat ki bang ngimla ban yo I nekta intangibles kum ka jing sisya ka jing long bayai ne ka hok ka sot ka jing bishar hok bat ka jing ne ka jing ya ne fidelity nang ta naka jing ka ba kamlong ka ba kongsan the most important ha ka jing khmi naka liang jong ka Bible ki jutang ki thau ya ki jing ya te ane ki jing ya so kum ka yeng ka sem ban long kum ka yeng ka sem te ngin sa nang ya pet ya ki nyoteli ki jutang kepadon haka jutang kabarim kini ki jutang ki balong hapedeng jung blay bat kitu ki briu ki badon haka Bible keba kitu ki briu ki long ha ka lain jong ka jingkular ublay ya ubriu ka jutang hapedeng ublay bat ki Israel ya ki ba ya kane ka jaj penriu lakhot ka jaj penriu ke bakhoy bat kitu ke jutang bat kitu ki ba la yate ha ka jutang ke ba la ya clay da ublay bat ubriu ha lum Sinai ki nyoteli ki jutang ha ka jutang ke barim yakini ensa pendep da kajutang ke pakadu kajutang ke papra ya kaba ya kata kajutang ke papra la te ha kajutang ke patmai ha kasnam jong umesaya kasnam jong umesaya kajutang ke paningkong ke padon ha Bible kedai kajutang ke ba ublay u la penuan dur ya Adam hakper Eden
kumbai lising ya kaning siam ha Hosea nriu nyau ba lo ong kumne lo thok kumne hang ne henry kine ki pai ki tang surung hakari balakular kilapen ken ya jutang bangalayete bat ki kata di kejutang baki layate ublei layate bat kibriu ki pen ken ya kejutang nang tam ka jutang kepadon ha ka Bible ka kentup ya baro ar ka jingkerku namar ba la kongo lane namar ka jing kongo ya kane ka jutang jong ka jing yate ka jing yate ka jutang yate dibangi la ban siam haka nika lenong ka banikong kitab Genesis ka dekat arpu prah du lai peu lesing ngin pule kena hidupkan mau biang ya kata dekat arpu prah ong ublei ula kurku yaki bad ula ong artat haki tonang kha tonang roy to pendap eka kendau beto pendem yaka tolong kenrat halor ki dok kha ka duriau halor ki sim ka sun bat halor ki kenja ba im baki halor ka kendau ublei ula ong pat hakmi nga ai happy ya ukenja dieng barok wapen mi sembai kad badon hasla kendau barok ka wei bat ya ukenja dieng barok ubadon sembai hau sok jong u pin sapen long jen bam yaki haki merat barok aka kendau haki sim barok ki bahasun haki kenja papar barok halor ka kendau bat haki badon jing im barok lin ngala ai ukenja dieng jerngam barok banlong jen bam di kalalong kumta di kita di Genesis iwe arpu pra harut laipau bagi donru kejing te obligations nggak bensiam teki obligations ha Genesis R khatsan hadu khatniau ki kita ngan pule kenang bansai utrai ublei ula sim ya ubriu bat ula bu ya u haka keper eden ban rep yaka ban sumar yaka te utrai ublei ula hukum ya ubriu uong pila ban bam kat bamon na uding baro ubadon haka keper Henry na uding kajing tip ya kababha bat kabasniu pimdei ban bam na bahakata kasingi ban pin bam na u pin sayap kata di Genesis R khasan khandriu dikumno ngin lumlang yakini ki jingkerku ki ba ningkong jong kene ke jutang jong blei badu Adam bat ka im ha Genesis iwe arpu pra hadu laipo bat ki kita ki jingte ki ba lakan tup lang hangta ha ka jing im sabar jong kane ka jingkerku jong ka jutang ubriu ubanikong bat ka briu ka banikong la ai haki ya ki jingkerku jong ka jinglong ba seiso fertility kumut na jing seiso mut bandon jing seiso jong ka kepo jong ka kentei bat banlong kenrat halor ka pertei halor ka kendau dikini ki jingkerku jong ka jinglong ba seiso jong gibriu ladon kam ba dei bandon ka jing ya dei ka bayai ne hapedeng ushenrang bat ka kentei kene ka jinglong kenrat halor ka sla jong ka pertei ladon kam ban kech ya ka jing kerku jong ka jing seiso ka pertei jong ka kendau bat lakot ba une ubriu udei banlong usordar ba sumar bha halor kita kijen ai jong ublei yakane ka pertei yakane ka pertei ya ka ba ublei la tha mentapat ha kini kisngi pat
jong kane ke jing im jongi ki brio hato u kon ben reo u don na em ya kane ke jing te ba u hap ban pendep ya kini ki jutang pat ki jutang ki baningkong ki jing kerku jong kane ke jutang hato kane ke jing long kenrat jing long sensar jong u brio aku mang Malaysia maka kenika kitab mo kena kitab Genesis long menikong long ko ba aru ngilay sngau mene ngila pulih hang tu je kena jing long kenrat hato kadai lene hato kamut ban long try ya kena khandau ne kamut ban long tang unong sumar ne usordar kene ka perthei kede na ka bantai jong no u Paulus apostol u la ai nam ru ya ka jing thau ya ka perthei ha u khun jong u blei ha u khun jong u blei ri pule kene ha Hebrew iwei ar bat lai Hebrew long banikong dekat ar bat lai khatu khadwai hakane ke juk ula keren hangi da ukun la jong ya uba ula thung nong yo pateng ya ki e baro bat da u ula thau ya ka perthei une ukun ulong ke jing phalang jong ko burom ukpa ka dur jong ke jing long blei jong u jong ukpa badu Krishan badu penrenti ya ki e baro da kaktin badan bor jong u ndawla pen khu yangi nakapop ula shong haka kamon jong ka buram blei happening kata Hebrew nang ta haka lenong ko bakharwei Hebrew kharwei lai tho da ka jinget mi yo i ba ya ki perthei la thau da kaktin ublei but ba ki e ki ba yo i ki lawan long da ki bom yo i te hakane Hebrew khatwei lai upol la thok kumne ya kini ki wong ki perthei pertheng aparing ang universe no ki perthei universe te kane ka ba la thok hang ne kane ka ki perthei ha ka Greek no ka galong plural hang ne Iones kepala ban kedau yang ni ba don bun ki perthei lene multiple galaxies tekemut ublei un imat ula thau ya bun ba ki galaxy ngi ke jongi dan kewe ngi dan hakawe pat ke galaxy imat ublei ba ong la thau hang nei la tho ka sing ki perthei ki bangi sim na kaktin Greek Iones mo plural tiong ki universe lene ki perthei di lajar kata ha Hebrew kane ka boong ki perthei hang ne laong ya kita kebaki ki la ban yoi ya ki kebaki la ban i kita ka Genesis semua ka hang di ong tang ka universe ha Hebrew lai kadwei bentar babi ti kane ka jing ong hang ne ki perthei lene the universes Iones ha ka Greek in plural ti kalaban long ba ublei ula thau ya kan kini ki perthei ki yar kita kene ke jinget ban ong ya kene ka singular jong ublei singular ya ublei ya uba lawan ra ya kini ke perthei langit bakane kene ke jinget ke ba long tenrai ya kan yam ju pat wa de yam kristan ru bad ni yo i ha Genesis i way lai handriu
nang ta dekat kendai nang ta hakasam lai pulai dekat riu but dekat kendai nang ta Hebrew kat way lai but Yohanes iwe Hebrew iwe ar ya kani ka tin ku jong ublei la pen i ba kata ka tin jong ublei dei ukun jong ublei ukun jong ublei nang ta kane ka tin ka jong ublei ke de ka bor jing thau jong ublei jong ri je jing jing thau the living word the active force in the creation event which is the living word nang ta hakajing thau hakajing thau ba thamai nakaban tajongi kane nakaban tajongi kane jing thau ba thamai hala marui personal recreation event hakajing im jongi ke ei kata ka ba ublei ukpa ublei ukun ublei mensim ukun ki don ka banta ka ba im hakajing im jongi we page Yohanes iwe lai san kat san ta Matthews lai kat we arhu pra kat khandai bat arpo sti seki roman ndriu lai ngin sai siem ke jubab ke dei haka sakramen baptisma tingiyo ban long ki jing thau ki ba thamai personal recreation event haka jing im jongi ke dei haka baptisma nakabantai jongi ti kumno ki Kristan ki lakha biang yaki ban penyok biang ya kata kadur jung ublei hangi kata kadur kepala jano dakapop haka baptisma kumno kani kala ban long ti lapi kwa ban pule susu ikine sepule siti saki Roman long driu kot lai du sao siti saki Galatia long lai kot arpunyau siti saki Kolose long ke baar kot kat ar kasiti baar jong Petrus long iwei kot lai hadu sao dinata lapi don ni ka kot Catechism of the Catholic Church kumba don manga pilaban page ni kidon ki paragraf hang tu ngan ai menta paragraf sispa andrefu pra paragraf arspa andrefu san druspa prapulai sejar arspa khadlai sejar arspa arpunyau sejar arspa sanpau sejar arspa andrefu san bat andrefu riu sejar arspa nyopunyau sejar druspa khandai puar tiha kajing penkela dur ya kamen sim jongi bat ya kajing ka biang bat yangi ha ka baptisma jongki Kristan ngim kelalong syu kita ki khun jong u Adam ki balahap no nakapop rengi kelalong ki bala kha biang pat lengba ka bat men sim bakui kum ki khun ha ka ying ka sem jong ublei Yohanes lai dekat lai bat san om tang ba ngi la thau yangi hakadur ke jung ublei henrei lengba jong kane ka bor jing pen kha thamai pat jong kane ka baptisma ki Kristan yangi lawanra lene lapen pai biang pat syak ka jing ya srim jongi pat ublei ban kelalong ki bom don pop ki khun senrang pat khun kentei ki bahok jong ublei ukpa peneng ubaha ka jing dap pura jong ka jing im hau kris la ublei ula ai ya kata ka jing im blei jong u hangi kan pensim ya kanena siti benikong Petrus lenong kebanikong dekat iwei dekat lai haduk sao siti benikong Petrus iwei lai haduk sao
laban pulih kene sa pulehi kene langta hatu kene ka sakramen jing penskem jing baptisma ka sakramen baptisma kalong bodon kam ne em na ka banta bangin yo jing pen im hatu tang bandon gini ke jing sedang ban wan ra yang ngi sya ka jing im kristan hatu kata kam siam pat biang di laban page ya kane biang nem biang Catechism of the Catholic Church nomor syajar arspa nyo punyo hadu syajar arspa prapo pinsa syem ke jubab hang tu ka sakramen jong baptisma kalong kapadon kam na kapentak bangin long kiba kuj kiba kentang na kapenta bangin yo ya kata ka thong kuba khadu jong ka jing pen im yangi te hadin ka to ka jing ya lap bakrau jong u Petrus hak to ka singi Pentecost ya kani ka ketin ju ya ketin ki balas sam haki ju kila ong hadin ke jing ya lap ba ki ke ba ki de ban le knang ba kin du blai im tu Petrus long pi de ban kala ke bamut la jubab ki pat man lai we pe we na pi ba pin priang ya ke baptisma hakerteng jong Yesus Kristus na ka banta ke jing map ya ki pop ki jong pi bat pin sayo priang ya ke jin ai jong umen sim ba khoi kam apostol ar tu khan lai pu pra langba jong ka sakramen baptisma kane ke jing kap yang pat jongi da ka bat umen sim jong ublei ni li pai sya kata ke jing long jong ka hok ka sat ke jing ya long sitli jing long kawai bat ublei ya kata ka ba u adam pat ka im ki la ya im shwa jong ka jing hap no jong ki na ka jing ai ublei kane kede ke jing long jong ke jing ai ke ba ublei u terang na ka banta jongi baro bangin dupoi ila ban siam kene lerangi pule city ba ar jong Petrus kalong ka balai dekat kendai but Catechism of the Catholic Church si hajar lai punyau bat ar hajar praspa ar pu ar Henry ka jing don jong ka mon ka balai lut banjit ban pidiang ne ban kentai ya ka jin ai ba kentang ka jong ublei ban yo lai im ka de ka jongi ngi hi ngi jit ne ya ka ban kentai ne ya ka ban pidiang ya kata ka jin ai jong ublei bangin yo lai im God's divine gift of salvation te ka baptisma ka dei ka jing kha jongi ha ka jing imba thumai hau Chris kat kum ka mon ka jong utrai ka long ka badon kam na ka banta bangin yo like im kumba ka balang hi ka syakaba ngi rung leng ba jong baptisma ti ka de ka mon jong blei bangin yo like im kumba ka balang hiru ka long kumta na hau bangi rung syaka leng ba jong ka baptisma Catechism of the Catholic Church 1277 ti ngidei ban yai penne ya kane ka jing long jong ka jing ai leng ba jong ka jing kela ka pamut na ki pop ki jongi pat leng ba jong ka sakramen jong ka jing penyesuk lene ka jing lek pla ya ka ba isiam ha ka jing hikai jong ka balang Catholic Catechism of the Catholic Church number 1426 syajar sauspa saupo syajar sauspa saupunriu syajar sauspa prapusan hadu syajar sauspa kendai po riu tukum tu ngi lakut ya kane kelenong ke baar jong kane ka jing krek jing pej jing pule binia jing sngautu long ba jong kinong batai ya kane ka lenong kabadai sepang ke jing tau pat ngi pen kut da ka jing tau ba thamai ngi pen kut ya kane kelenong
dak sepang ke jing taw thmai leng ba jong ka baptisma per ke jing ai ne ha ka jing ai leng ba jong ka sakramen jong ke jing plapop mat ke jing pen yasuk ti ngin se siam biang pat sa ka kelas ke babut ya ki babut ya ki kelas ki barsawan ti tu try tarhaduk kata kapor tarhaduk ne ke singi palai biang le ne ke singi basau ha ka ne kata yo banwan in second du biang bani apteng ya ka Bible study series nomor khatlai to try in yarap ya pi ha ka ban wanra berbor ya kata ke jin ai ber ke jing e jong ke jing pen im pat bangin nolong ki ba stream dur bi long kawai berbor bu try leng ba jong ke jing ken tait no ya ka pop ke jing im ke jing to try un yarap ingi kam tam leng ba da uman sim ba kuin amen